Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Haka Khatwaiterik Mentau Benai Kalakhot ia Kaseng Voice of the People Party VPP Ban Yetrelang Ban Kren Persya ia ki Kam Thombor ka BJP ki Badang Yai Peteng Persya ia ki Kristan Kirit Pat Bat ia kiriti Dustur Hapo kari India Ha Ukerwo ka MPCC Kalaong Ha Kabakut Namar ka Kongres Bat ka VPP ki Kam Ba ki Yeng Na ka Banta ka Hok Jong Upat Ba Kumta ngikot snyau bhai ya ka VPP bakannya trailang bat ngi ban kren klem kano ka jing artatin persya ya ki Kam Thombor jong ka BJP ki Badang Yai Peteng persya ya ki Kristan ki Ritpat bat ya ki Riti Dustur hapo kari India ki nong shong ka Meghalaya Kim Dei Setia ban ngat ha ka jing sya ban ben hanrei ki dei ban yeng yetali halor kanong rim ka baskem ban yada ya kanong rim jong ka sensyar patba ka jongi Parti kalakan tajru ia ke Cingkentho unong aikitin ke VPP u Dr. Batsgem Marbo ia ke Seng kum kisuri kup sni langbrod nda ka bakdeu ba kicing ki bahapo bat kicing long bayale persya ki dei ki benta jong man laki seng san perthai kala kedeu ru halor ke cingsem jong ke VPP hala ka jong ke sem kenthuk ia ke cing sospon ia uba adal bat nong rum limbat kinong kersan jong u ka VPP ialah diru kelamat ialah kajong kajing kiwin bat kamtam kajing sospon ya uba adal bat nong rum lembat kinong kersan jong u tang hapo ka sisnam hadin kajing syajit ka jong u kum kini kajing jia kim dei ki bapla ha kano kaseng kilong kajing penpau ya kajing long bajeliu jong kaseng san perthai ha kasensyar patba ong ka kongres u Dr. Batsgem ulakan thoru ba kaliang persya kamkut ha kijing yekren tang hapo kaying dorbar bat ba ka VPP kalapen longru ia kijing pensyai patba syabar jong kaying dorbar kani kalong kalenti kabadai hanrei kamdei kabatmai ka kongres kalale yakani mentala bun peutali kisnem bat dangshen bat kabakongsan langba kijing pensyai jong urahul kanhi halor ki kam le thok jong ka BJP na kabanta ban yo award kajing kentho ya ke election commission bat kajing pentlot ya ka wei pakawai kalat jing yada jong ka riti sunsyat kabayada ya ka ri jongi kala benrap kala ongru ba kani Kam Dei Setia ka politics baman kasngi hanrei ka dei kajing yele na ka benta kajing im jong kajing sunsyat patba jong ka ri India kajing yele ban le ne ban yap ban pene ya kajing long bajanai jong ka election jongi kajing lai lut jong kitna traikam jongi bat ia kejing long babun jaj jong ki jaj benriu bat ki kolsor hakari ke jongi kini ki Kam Thombor kila dei ban penki ia ka wei pakawai kejing sneu san pathai hakari hanrei na ka wei kaseng ka bakam ba kayeng na ka banta upat ba ngilayok sneu tang khendiat ka ba koridor ha ka ba persya ya kani kejing sya Thombor ya kinong rim jong ka sensyar patba jongi kajing sngap jar hakum kani kapor Kam Dei kejing long pedeng kadai kejing ino